kalong ka ba susun ay mo bantip ba dang don kilong ying watang ban besar ya laki kun ru kim yo ya kabam kadi ka ba la bantai ya ki kun jongki ni ka jing jia kla jia ka wei ka shnong ka bai khot ka shnong sauli ha ka ba I wei kong I ba ka teng I ba dablin swear ila don hak ta ka jing ya ka ba khrau mar ba kun jong I la shutia pang la kumbas lai sausnem bat kadau ko ba khma nek adai ba kimla ban sa yo klung da jing pam ka batai watang ban bam bha watang kadang yu uru bun sin kimla mo ban le kum ta na da jing duk tinak ling jong aru ngapu ka jing ka pa di phiki ba pin isen elem mo namar ba kumba kalong ke juk menta ngai I ba wat ki yeng ki ba bum dayo da ko than ru nrei ka bam kadi ba hu krai rei ka ba yani kalong yeng pat kalong da kumwei ding kerpat ya pi ba pin isen elem ban yarap ban nos nyang lem shani loyi kleshbon ban ngai ba misap ya ni jikran jong I ko kleshbon dengan langsung mani kong pon sekret hala dawai ladi unta he katsa vitar khandre vitar unta dan ki pha no station pola mali banile itu ka exercise dengan wan sita mali tang sita yo ima ula la song hala dan ta ka ngamba singa ino ka ina mang dana su ele jong lo tu daki dan ki bahayeng ki ara untu makan bam hayo ngam yo ngasu ai kum ni ka bam bam bila jong tang bala kadang ba ka pher pe tang bala yo ka ba men step da miet ka pher la isen ai shu papli wi khlong ayo la kai amari sani satai mình xưa lấy tăng bông cơ la đúng là để đặc song bật cái mía mía pa để cái này xưa rồi mà là cái chân đúc cái là số mà này cũng là tiếp để cái mía xúc xưa đấy cái người xuyên lại là chồng số mà hi nó biang hi ba pidang la bata ka bor thôi ban sumar bedroom yo tang bala sumar pala kala ka bor ni imat bangadang thau hi bangan yo no tila jong te mau de isne ken ba nang yo ka takalat bangan yo no ban ri ban ha bleli no me no hira ta upet sumar bita